Haringkat kajing trailang bat ki Bosch nong mau kurwat ka hinyau trapped integrated territorial organization hitu haka step jong ka lai tare ujul le araja arpusaw kala thong yo we bri ubakerteng ukraw bok nakas nong jakram ubadai we na ki nong di bat nong khayi drugs pasir khai haka thain mau kurwat bat dei tat hadu kumba hinyau baje ai kila yo bat yu haringkat u drugs bat shibun ba kinar inject President kahito Southwest Khasi District usamla Paul Ternyang uletho baka seng kala bot din bon banayo New Brio hadien bakala yo jingtep bodai uwe usnar no khayi drug saka thain makurwan la ong ba hinne ka step ki dikhat ka seng gila thwet yo New Brio naru ka por sau bajemen step hadien bakila yo jingtep bolami na leyeng ban lej bo drugs henry namar ka jingshalak bat start boy jong u ban kelyang kali kawai hadien kawai om samla yo bat hakapor babyang bat la subaru bayaki babun ki tiar ulada bandi Hadin balayo bat ka sengkal IT no yu ha ka Bosch nong jong ka makrwat ki bala tokit banya yu ni rang ba bat ha ka bakhadu ula menjur da ka man sngobha un kelano bat kumta ka sengkal sheme ka rai ban phalet sumari u sha rehabilitation center hadien kane ka seng ringkat ki Bosch nong lam ka jing menjur lang ukrawbok ki la thang no yakite kinar inject bat ki drugs ni nakaling jungi ka hito Southwest Khasi District menta kasni nadu meni por step nadu sawji ila up bahayo ni u crowbok moling ubay kisat kursin upuliu ti meni hakapor step nadu sawboji ti ngila up ter hadu nyoboji ngila yobadi u hangti ha persya ya ka CC ti nakaling jungi kum ka hitu ngila yu khnra shibun ki tiar ki jingpun kam ju nadu kinar inject ki drugs bat ki babunjat ngila yo ban badi u hadin bang layu grup ngila shim da kasenjam pantang no yakini ki tiar ni penungkam namar yu ni la bun la da ki bun benai ngila ab yu ni henry hakabam tagasni ngila yu ban batno yu ni namar uni agajing sha ula di wei na kita ki snar badai nang ni napo kadong kathanjungi na kalingjungi kum kaseng kakarbu kamsai namta kini kalongba nang ni shakmat nginang ye khanra bat nginang ye budin bat ngila buru kajing maham yakini khamtam yakini ki supply ya yakini ki dila nang ni sakmat ngim bed ban yu issue yakini hang ni hapo Southwest but nang ni sakmat ngila shimru ko wikarai ngin yakran bat ki bahing ngin yakran stu bat ki bahing pangin lej ban pha sumarno yaki nakaling jungi kum kaseng ngin sngo ban banjur halor kan nei kamta khamtam ka sarkar bat khamtam ka police department bakan yale ban ai ban bu kinu ki awareness program nam ta uni khamtam ya drugs badika sex education namta jungi kum kaseng ngisngo ban banjur halor kani bat ngisngo ban kerpadru sesisin ya ka sarkar ban wanra kinu ki jaka sumar kum ki rehabilitation center ani kinu ki jaka sumar hang ne po kadong kathanjungi khnang bakan khamsuk yakini ki langat kani ka apot jungi nakling jungi kum kaseng ngisngo ban kentu yaki badai ki nong pe ki school ki nong penja ki school per badai hang ne po kadong kathanjungi baki de ban pej perman yaki khna ada ki rung lani kimi hapu school ban pej perman bad adi ba kiyo kanu ka jingtip sngo ba ban pentip ngi kum kaseng ngilong blakloi ban kenar ketika mon kenar ketika diang ban ai ke jingira biki ngi kum kaseng ngila shim da kowi kasenjam ba ngilaya bu kapor ba next week kabadi Tuesday ngini bu ban pa sumarno yuni palada ngej lani pediang kani ka jing kerpat bat ka jingira jungi ngi haban shim da kowi kasenjam Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya